Emily Kamokrwat constituency wa rinik ton lang do tongkar hanik sngi ula le jurep ya ke jingte ya ka weni ke jaka sumar ka sub center ka badon ha ka shnong penden lang do southwest ka sil district ha ka ba kani ke dei ka scheme lang ba ka tnat ka kot ka khya bat shen an so yo ruban plino ya ka knang ba ki paj ba jong ka san shnong area kinyo jingmantoy abakren hakni kesngi nak liang bar ini ulong ba ke jingple ya kene ka jaka sumar kan long ru kum kadak jong ke jing ais ngop ha Christmas ya ki paj ba jong kisan tuli kisnong laban kedau hang ni ba ya ka sub center ha penden lang do la pentrei ha ke jingmang pisa ka ba san pholak tam aa bat ban sa penyo jingmantoy ya kisan tuli kisnong kada kisnong manat mau bidong lumau ba penden lang do bat penden so lang ha kene kesngi la senran lang ru da ki riurang ba jong kisan tuli kisnong wan banwan jingo ekene ka subsentar hang ne hamanat kadi ka surprise inspection ya ka bang shimla ajing tip ki officer ya ka department ru banwan jingo ekene ka subsentar da ka ba ila kwa banwan plino ya kene subsentar but ngam pertip la kala dep ne kalau komno tan so kuman ta bani i kuma kalau mentah ka ne ka subsentar kala ibit kala ibiang ya ka bang si on plino ngin si on pun na la komno kwa ba shwa ka Christmas ngini aban ai Christmas gift ya kene ka dong ka than ya kene ka san snong chene ya ka ba kinyo kene subsentar ha ka ba ha kene pos nam baro kalau don ta kijing pos new hendre om shimlau kam shimlau don kano ka jing arab la kaliang jong ka sarkar ban yo pli kum kini ki subsentar ki jaka aju sumar ya ka ba ha kene ka dong ka than ha kene ka san snong ti kibelti ba hadin bla pli kene kalong ka jing matoy ya ki ba jong kene ka dong ka than la kalong ha ka jing arab ya ki Bastom kilong kemi ki kelung bat ya barok kijat in persang ban yo i ba kane kan long kajikar ku ka ban sakri ya kini ki ba jo kadong kathan nah wa ban angnot ba ngin yo ban ai Christmas ki ba bagin saya penbet ngan saya ban ikran ban i minister jongka health ha ka bagin yo ban penbet ka tarik ban yo ban wan plino e kane ka subsentar knang bagin yo ban sedang no la kuno i kwa ban i ba haswa ka uni snam ini akan sedang yang sebentar ini akan air kisah keripet pak, boleh sebut.